Ka Hynñiewtrep Youth Council West Khasi Hills District ka pynpaw ka jingpyrshah ïa ki bar jylla ban wan trei ban long ki nongsam shithi hapoh u pud u sam jong katei ka district. Halor katei ka phang na ka liang ka seng ka la thoh da ka shithi sha ki 42 tylli ki shnong kiba don hapoh ka West Khasi Hills District ban dawa ba kim dei ban ai NOC ïa ki bar jylla. Katkum ka jingong jong ka HYC ba ki don haduh 42 tylli ki shnong bad 120 ngut ki bar jylla kiba trei kum ki Gram Dak Sevak ne ki GDS kiba wan sam shithi hapoh West Khasi Hills hadien ba la mih ka result ba la pyllait ha ka taïew ba 3 jong u Naitung 2023. Kumta ka seng ka pynpaw ïa ka jingpyrshah halor kane da kaba ka phah da ki shithi sha ki 42 tylli ki shnong ban kyrpad ban ym ai NOC ne ka jaka sah ïa kitei ki bar jylla khnang ba ki paradoh parasnam kiba dei ki Khasi kin ïoh kam ïoh jam. Ka seng ka la maham lada don mano mano ban ai NOC kin hap shim da kiwei pat ki sienjam. Te na ka liang jong ngi ka HYC West Khasi Hills District ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia haba dei ki nongsam shithi lyngba ka post office kiba la ïaleh ban wan rung ha ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Hooid, ngi tip shai ka post office ka dei ka office jong ka sorkar India. Hynrei na ka liang jong ngi ka seng ngi kren shai ngim lah ban pdiang ba ki nongsam shithi kin dei na bar jylla. Hapoh West Khasi Hills District ha kane ka result kaba la mih ha ka taïew ba 3 jong u bnai July, haduh 120 ngut kiba trei kum kita ki nongsam shithi lane ngi lah ban ong kita ki Gram Dak Sabha, GDS. Te na ka liang jong ngi ngi ïohi haduh 42 tylli ki shnong kiba ka sorkar ka la pynkhreh ba kin long kum ki nongsam shithi. Ngi sngew lyngngoh kumno ka sorkar ka ailad ïa kine ki 120 ngut, wat tang ïa ki kyrteng jong ki shnong kim tip, hynrei kin long ki nongsam shithi jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Hapoh West Khasi Hills District nga lah ban jer ki shnong khnang ban shai. Ha Rambrai, ha Ïew Rambrai ar ngut, ha Khynrin ar ngut, ha Ktieh Thawïar ar ngut, Klon Mithei ar ngut, Kyrdum ar ngut, Laitphlang ar ngut, Langja lai ngut, Mawduh ar ngut, lai ngut, nangta Mawdumdum, Mawïawet, kine ki dei lai ngut, lai ngut, Mawlangdep, Mawlangsu, Mawlibah, Mawnar, Mawmluh 2, Mawpon, Mawrok, Mawsiangbah, Mawsmai, Mawthir, Nongdaju, Nongjaïaw, Nongjri, Nongkusba, Nongkrong, Nongklang, Nongma, Nongpdeng, Nongrathaw, Nongriat, Nongrim Hills, nangta Nongsynrang, Nongthymmai, Photjale, Porla, Pungphriej, nangta Nongpyndeng Khirit, Riwiang, Thatija, Umdang, Umïong, Umsaw bad Urkhli. Kine ki dei ki 42 tylli ki shnong kiba ki nongtrei kin long 120 ngut baroh. Te na ka liang jong ngi ka seng kumba ngi la kren shai mynta ha ka 17 tarik ha ka sngi jong ka jinglyngkhuh kaba 188 jong u Tirot Sing Syiem ngi la pyllait ïa kane ka shithi ba ngin sam ha ki shnong ki thaw ba kim dei ban ai NOC lane jaka sah ïa kine bar jylla.